ai ku blei pi wei pu wei hagan ga por pat ka teng ching wai bangan pen i pi hagan ga por ga dei ka ba ong here I am to worship hagan ga jing wai ngan pen kam kum ya udi uji ru e pen kam ru kum ya u i minor hagan wai tangini lai tangini sao talingan pelan kam hagan ngijin wai sung hapek pangan wai lang mat khasi bat English hagan ya por light of the world you set down into dark open my eye let me see beauty that made this heart adore you full of life spent with you Karospan